ki paiba no shnong ki bahap apo sanpho kilometer saudong jong kala faj ka company ti motion ka badon harum shnong nong trai kila yo shibon ki kampan roy langba special purpose vehicle society kum ka jingshna ki surong ki jingdor bar ki kamri jingri ki kamrem shibon ki kam ki badei bar kishnong ki thau ka special purpose vehicle society house nam arjar khatlai kelas dang ya kawe ka scheme kata kalong ban ajing kershan ye ki samla pule ki badei na ki to ki shnong ki baham hapo ka jingpe jongka lada ki don ki samla ki bakwa banit pule shabar ka jilla meklia kum ka jing pule doctor engineer hinas bar kiwe ki jing pule kat kum kene ka juk ka bamta habashim ya ka jing khen na do snam arjar khatlai hado manta snam arjar persan ka special purpose vehicle society kla kershan hado arspa sabsangut ki khon samla house nam arjar khatlai shiphongon arjar khat riu nrupuengon arjar khat pra saupokhndaingon arjar arpuei laipuengon arjar arpolaingon arjar arpolai khatsangon arjar arposau laipun rungon bat arjar arposan arpongon uba Peter S. Dekhar Chief Executive Officer long ba yaki application ki wan lamba kishnong hadian bakila penbyang yaki jingdot kambaro ka office ka samang pisa bat yaka pisa ka pha syakito ki jaka pule bat ka jingbe pisa ka long prapo persen na ka jinglun ha ka no ka jingpule ka ba samla kile bat ka ne ka jingbe pisa ka long hadu baginda pendap yaka jingpule ka jongki kabangkong ka long ba kita gi khna ka bali pule lumba ki kme pa ka jukki bat hadian bala yo ka recommendation na ka shnong pa ki sa ki ai di ko isla education is office jungi ka bakun thup ya ka college ka bakin lipule ka jaka bagi lipule kumjo road ka jinglu jiksep habeli ko ta ka jingpule te ka jingpule ka bobon ye bangi lek bangi ai ka jingkersan ka long ya ki technical lines ta la balong ki medical course engineering course ki paramedical course ki pat ki technical lines ko ba laban aji mentoy ki hadiah mengila depan pule di hadiah mengila yo kita kikot isla bala sutu ba kene ke jing pule jiki kalau badan kam bala pensisa ru dak ka college ba kila yo si dak ka college ti mengiang ni ka kum ke jing dan kam jong ke jing lut ka balong proper persen na ka ka jing lut ni ai ke jing kersana ngene ka office ti ke jing seal ru kan long ta ka kum ka por bagi belut lah kata kerja pulih kalau orang baik senam kalau orang senam ru dan mereka batang yang senam no first year second year tinggi ai kita ki jingkersan kita juki kambah kin laban pendap itu kerja pulih juki kalau ki jingkersan kamu lah belum siswa mereka belum malah kalau warai ya ka jumedoi banyarak iki bakin pendap kerja pulih juki